Ha ka jingjia ka bakong san ha ka arterik nai wing arhajar arpusaw kishipai BSF Meghalaya ha ka jingya trelang bat kipulit ha ka tei ka jaka kila yo abat ya ka wei ka kentei na India ka badan kti ban pinrung Pisa tu ha Khappud jong ka Southwest Khasi Hills District ha Meghalaya ha ka jingyo jingtip ka bashai ka kinhuan balam khmat da ka 193 BSF bat kipulit ka Meghalaya kilalit banto kit badwa jingdan kam ha ka wei ka yeng ha ka shnong gumaghat ka ba hajan ka Khappud badyo kurup iki Pisa tu fake Indian currency note basyongdor hadu nyopo hajar ha ki sanspa tingka la IT ka kinthei kabla shabat bat ki Pisa tu shathana ranikor police station na ka binta banto kit badle ikilat ai